Pointing others to the eternal road. Ini page barengan dengan tin jong try teach ginong episode kelenong gaba. Sao kaong kumne. What I jaka ya usaitan. What are you? What I jaka ya usaitan. Kanungot na pi I jaka ya usaitan. Dan kanungot na pi tip bu usaitan utrikam ha kajingim jong pi. Ayo kamu udan jaka. Fio udon caka ne ma donot jong pi. Hajing mo jing perkhan. Hoi. Hajing im jong pi. Em. Nama ke Bible kada keren shine ka ang ne ka ang what are you? Jaka. So itan umman ta man chusa. Man chuan kai balik no. Wong ngan da shim gani ka jaka. Ka ktin ka jong utrai kada keren shine bahabu so itan uda wan nganong ye pi. Uda wan but uda kam yaga jaka badai ka jong uhi. Pagkaday ka jong but day naman kata habang ipuli na ka gospel ka jong Matthias hakal nong ka ba katar kadakot ka ba saupulay terter ka ba ongkum ni te habaw man siyang bamkot ulamino na ubrew uya yaki jaka ringkyang bawdawat yaka jaka siyang tat te siyam what are you ka jaka siyang tat Henry siyam onda kum tawang ngalay paipat shalakayeng nakabangalamino te habawlawan pat ushem yaka balasuda balasar bat balabo bet kijingbo habawan biang syakata ka jaka na ka ba umi uwan pai biang bat habawan pai yo I lain tiliki benta hakata ka jaka bat bu ushem bakata ka jaka kalong bayu ka basuda baladap sar bat balabo bet nang ta ka ongro Anda kumta ulalek no ula shimlem bat hinyaw kimen sim ka weipat kiba kambam man ya uhi. Te kilayalek hapo bat kia shongsa hangta kaba kadu yaw tau brew kan long kaba kamsniyo ya kaba nungkong kumta kan long ru ya kani ka pateng ben rew ba man. Hang ni ka ktin ka jong terang ka keren. Ba uniw men sim mamman meneng ala police station ang apasas upol wang wat ay jakayo saitan ba jisu hang ni wang ba men sim ko umino no brio ka ba mot uriw brio ukala ka ba mot ne uyo ya ka jing pelai na kata ka jing le uyo lot ya ka ta ber hadin ba yo ka jing pelai ne ula yo ya ka jing penem ka bible ka ong ka jing im jong kalalong ka ba sudan na kata ka jaka hey bo saitan udon kalalong ka ba thli Hadin jo kata ba kajingim ka jong ukal along ka balasar ka bamut lapan coach na kita ki baro ki ba penjabo ya kajingim ka jong bat ka balai ki baro labu bet hakata ka jaka hari haba usaitan uwan uyo ya kata wong ladap lelut kini baro hanrengan wan pai biang bat pi menta om syut tengah marway bat nyo ki we bat ki mensim bat uwan bat ka bible kong comes new kajingim jong tau beri hadin ban hak banung kong Kadi ke benta panong ye piteng tenging yong ngila de pedang yu Jisu ngila dei jong Jisu hari saitan ong pide hi jonga Nemar hang ni ke keren syai bo men sim bam manu ong kom no ngan lek pai chano Salah ke yeng ukam ya ke yeng ayu fitam ya ke met ke jong fi wong ngan lek pai biang sakata ke yeng Jisu ang awan bangatiet ha jingkang Brio boro on wan na jingkang usaitan on wan na jingkang Namar ude nong shono Kaktin ka jong play gong. Uwan na ka jaka ka ba pi pim tip bat ka jaka ka ba pi mudur bo unwan.
but ulwan nang ta but bun sin teng teng ngi le no yo satan hoi sti jacob kong le persha satan tu satan un pet ya pi hen ngi le kam dei da jing le ga jong ngi haban ya le da kata ga jing le bu try upa yangi ni ne pet ha ni ga ski chapang we em ha pa bible une u de em nganong ya fi ba blai chi sha u da shem so ba ha ga jing em ga jong u kata ga de chapang em hezekiah pin shem mi ga ne na ga arkis em ga nong ga ba khat phra bo news em hezekiah ula de u khon jong ahas ude wahas ude pa jong hezekiah ba ne wahas de usiem ubabha de usiem uban kongo ilade baro hagaktin ga jong blai ude usiem de juda namar ke hima israel ada phia ba ne hezekiah gaktin ga jong troin ga ong hang ne ula sedang ya ka bensen shar men ba udap arpusan snem hadin ke jingyap ke jong pa ka ba mut haga kerta ka ba arpusan snem ula dono yu pa uba kenja do jong uba kerteng u ahas hanre aingo ba haga jingem ke jong hezekiah udan pa pa uba kenja men sem ba utau de u isaya Bodu Isaya uju batai ya u Hezekiah kumno shapang bensen shar upen bet ya galenti ke jong ke jingem ke jong upen bet ya ke jing shar ke khadar haga jingem ke jong Oi, u Hezekiah ula do yukpa bat ula long siem. Hana u klem shem la do pat. Ya kata ka jing long kpa ka jaman siem ken do Isaiah but Isaiah wan ai bet ya ka kubor ka jong trai ha ka jing em ka jong u. But bai pi pet chapang ka jing em ka jong u ka Bible ka batai na do bo usdang ya ka ban sanshar upen bet ya ki ai baro ki ba ki kpa teman jong u. Ki wan ra ya ka ba ijli hakmat ki kon juda ken. Ka Bible ka batai hang ne ka ong ba Had kot ka basal la pipet na ka RCM nong ka bakat pra da kot ka basal ko ula pendo ya ka jaka bajrong but ula penkelon ya ki paya. Namar ki kon Israel ha ka ni ka por class dang ban mani ya ki paya. Nek te ki rishot ba ki perkhat ka ne ka rishot kan pen klan ya ka jingem ka juki ka ne ka rishot ka bat scam ya ki but une ulai ben pen kalam lut ya kita baro but om tang ya kata kam tam ka Bible ka batai ula let do ban pen ken ngan ong ya pi ya kata ka senrenong ka ba Moses ulashna ulalet ban pen ken but ya kata ka por la airo ya kata ka kerteng ya ka senrenong da ki weipat ki kerteng kata ka de nehustan la ai ka ne ka kerteng ya tau senrenong bo Moses ushna ka ne ka senrenong ka along ka jingker kuna da ki kun Israel men ba ki don ha ka riklau han re menta ka along ka jingtim ka daw balay Ude Moses ubalashna ya kene na mor ublay upa ban shna hanre ublay uklampa ban mane uno ubakmi hanre kini kilasdang ban mane kilasdang ban le ban thang ya kata ka jing thang ubi how new sen renong but ki ken bo new sen renong wan ra ya ka jing pen kia kaba ki pang jaka bakin duai sho ublay kisdang ban duai bet how new sen renong nadu ka por jong Moses di shak la de ban kriya no hare ka klamsham la yu but hang le u Hezekiah u yo I ya ka jing mani thala jaka ba kin ngai how blay ba em kisdang ban ngai haki blay thau but ngakwa ban ong ya pi teng ki briu jaka ban mani yo try ki mani man ya ka dur ki kam ken koridor ya kata ban ba ki ken koridor u able try ulong But u Hezekiah u let ban pen kedia lut ya kita baro u let ban pen ken lut ya kita baro baka Bible ka ong ba u Hezekiah u la shania ha u try jong ki Israel hare hakum ka ta ka por udan une u he usiem jong Asaria wan ha u Hezekiah but une u Hezekiah u ong yo ne usiem u bakerteng u Senakerib usiem jong Asaria u ong ya u kaimen chim ya ka ba men let no na ka jing em jonga but na ka hima jonga ngala ban ong ye pi ubo ya ka ka ba hakmat ka jong u ban ni light na ka ta ka jing e namar udeus em sene korep hale ka por ula paw ba udeus em u ba klein ba but u job be ya no ka ba u de let ya no ka thma ban let ban ya le but u Hezekiah ba wan u ne usu tho ba udeus em u de ba kham la lot tu u let ban ong me kwa ayu na nga ngan aya me pan ya kata ba men phai no na galinti jonga nganong nge fi don ka por manga bat ma phiru kum ki bangai how try ki don ki thma bangis ngo bangin le hi dal de Isngo bangi ngila ban job hi daga jing start jongi daga jing champang jongi de na mar kata ba bun sin haba don ki jing e ki bun sin nge shong committee ban bangi le ya ka ban doa ya khmat jong try
Ngislo bang ye kendo para banget kumning ngi de shong ngi de yakren ngi yo bun ki jingtip badlang ba kata ka jingtip ngila ban job ya kano ka thama halang ka kwa banong ye phi ka jingtip jongi ka long man ka jingi be akmat jong blay teng ka jing so start ka jongi yo ka pen kala ngan blay nong kata ka jing so start jong phi ka long kum ka jingi be tam akmat jonga nama ka bible kong ubo be ula ong bom dan blay Kedon ka por panganong ye ping isngo da ka pisa jongi ngila ban job Hezekiah khambakla ha ka jingem jongu ha kano no ka benta ka por bu sedang han rehang ni ha bakawan namar uperkhat beling an pendik yu try beling an pendik yu try keningan le hi manga bot la le yu ula ai ya kene ka offer ya uni usim asaria ba me kwa yu teng ka long kum juru ha yeng ha sam teng ban penbek ya ka yeng ni ai ka offer yu lok bon kala ka bamot ngi kali yu me kwa yu nan le lot namar balai ba men kala ki don le nganong ye phi ki kan thei bre nganong phi ban kala ulok kyong wat di chu shabar di no hayeng teng kili pen thit kiat na wine store bo ulok un di hayeng ba ki perkhat la da ki le kum ta ulok un sakala ki babon ki brio ki persang ban le hi dala de ban pen kala ya ka yeng ban pen kala ya kala ka jong ka jingem ki persang dala de hadai kat bangidang persang dala de kat tanganong ye phi ngidang ngamman ha kata ka jersey jong ka pop bon sen ngi persang dala de banong lada ngile da kene ngila ban job hare bon sen haba ngile kumta ngi perkhadi ki khon haba ki sakma ngi bo ya ki hapo rehab ka byang ngam don jing persya ya kata hare gadon ga jingkli kat nong mut success nang ta ba ki light na jing di jing bam namar bale ngi persang ban mangidon pisa dei namar kata ngi lebo teng ngi persang ya kata bat une Hezekiah u persang ya kata banong ani le hi manga ya kene One news ngam dan kam man dwai ngam dan kam man pentip show blay ngam dan kam ye ka jing kuntu ne ka jing hikai no isaya ngan ne le hi manga bat upha ya kane ko offer me kwa ayu ka bible ka batai hang ne bu se masaria ulapan ya kane no Hezekiah ba ka bible ka batai kata ha ka khot ka ba khat sao ko omne tiu Hezekiah us juda ulapa hu se masaria ha lakish uda ong ngala palat to let pai nanga ya ka ba men bu hanga ngan Sha bat usim asaria ulabo halor u Hezekiah usim juda lai spa kitalen rupa bat lai po kitalen ksiar hang ne uni usim o ngala palat fite u khamle palat e ruem ula tieng habo yo I ya ga nam ga burom jong ne usim asaria bu kerteng u besane khrem ula shapting yo u hadu kata baru ngala le palat ngano vi teng ngi pan map ya ga pop ka bangi khamle ro dei ga tangi habangi di shar ngi pan map ya ga pop bangim tep ke ka pop bangi la le But hang ni nganong ye phi u Hezekiah u pan map ya ka pop ba u khlam shem la le but wa nga le palat me kwa ayu ngan ai ya me but u deus u pha ya ne ka banong me dei ban ai ya nga lai spa kitalan rupa kan ma ha ne ka por ka rupa ka khamram dor ban ka ser ha ki por tai ka ta u pan ba khambon de ka rupa but hadin ka ta sa pan ka ser ong lai pho But Hezekiah ulale ayu ban bet ya kata ka Bible ka ong ha kata ka por Hezekiah ulalau no ya ka ksier na ka jingkang ka temple jong utrai but na ka rishot ki ba Hezekiah usim juda ula sa ksier but ula ai ya ka usim asaria habang puli ya kene ka penkendit yang abat bon ngi ki banget ngi le ya kata bon ngi ki ba tip yo blay ba em ka ai ka ba dei jong ublay Taka bangin ay siya ublay, ni ay no siya kaisar. Uji suang, ay siya kaisar kabaday jong kaisar. Haribon siya ni kaya kabaday jong ublay, ni ay na yan no? Yu kaisar. But ka Bible ka batay hang ni, habakawan ka jing hau Hezekiah. Umday ba usay na ka plajing kan show jong la dia. Hari ulit ban say na ka Bible ka ong ulasay na ki rishot, ki ba Hezekiah usim juda ulasak ser. But na ka jingkang ka temple. Ulait ban say kita ki ksiar bat ki rupa. Usay na pa ka temple ka jang utray. Bat ban ay no yano. You sena karib. Uperkat lang babale ya kene. Une usena karib un pet no na ka jingem jango. Bod sen ngilong kumta. Tang bon kalaba mot no breo ngi teng anong ifi ngim su thu ya ka ay ka rai ka bangi sem mat ngile persya yo blay. Teng ngi shem no ka we kene shipo ka bangila bo yo blay mat ngi pelut no ya kata ha ka jing don kam ha yeng asam mat ngi perkhat lang ba bangile ya kata ka jing kan ria hare kan mau ka jing kan man arsya su alor ka jing jong pi namar ngi tu neng ngim tu ka Bible ka ong dei kata ha kitab Malaki ha galanong gabalai ha dekot ba pra ubri un luti yo blay ne am uniu un luti yo blay ne am bon sing anong ye pi ngi luti no blay Chisin la don tau pastor.
u ai live yauta benamar udai u para banget. Jong u ai live dia u hapa kali. Bat kata kajingnya keren. Uang u me ju ai kawai na kasipau. Uta uang kai kita kawai na kasipau. Pastor pi kali nga. Uang ju ai jingai ngu ngam ju ai ta kawai na kasipau. Mau tahu pastor upan senge ya ta kali uang herno. Uang sobha herno. Uang beli pi pan her ya nga. Uang ngam kwa ban song kali buat unong tu. Ngka ban song kali buat no. Buat unong tu namar lada ngim ai mini sipau ngide ge. Ka Bible ko ngayo. Ngide ge. Ki nong tu lane ong ka Bible khasi ong nong lutie. Haktin pareng ong nong tu. Bun sing ngide nong tu. Kano do nong tu ne? Pi bapet. Kano ban? Done. I am done. Piyo. La ba ha perthing im sakem da poi himau blai tengin sakem. Namar balai? Ngide ge. Ki nong tu dei ka tau jisu ong wat pelang ke spa jam pi he. Hakane ka perthai. Ka beneng ka dei ka jaka ba pelang, pi pelang nem. But hang ne u Hezekiah u tu ne na ka yeng jang blai. Ban light na ka jinge. Kani ka dei ke bun sen ngiro. Ngito ya ka por ka jang blai. Ngito nganong ye pi ka ek ba ngila ai sho blai. Ka jingem hang ne Hezekiah la ai. Ula snai kata ka jingkang ula dok ai kata. Hari usleit ban sai biang ban ai no. Yo sana khrip ka daw blai. Namar usngol la ngale ya kane. Une us iem asaria un kenria no no. Ngam te pi ba shong hang ne pa pi ba pet. Yo ka don ka por ka jingem jong pi. Kebun ka rai pi la shem ya ka rai ka ba kan jado man ban bahaya ki breo. Ban pen bahaya la dia. Pi perkhat la dengan lek kum ne kan bah. Hanrei aba pi pai pat menta ka bah mo. Ya ka eka rai ba pi la shem hi dala de. Tongin ya puson mangin ya perkhat ya kata ka rai ka bangila shem hi dala de. La ba de hayeng hasem la ba de ka business la ba de ka jing pule ngamtep. Hakinu gi benta hari perkhat ya kata ka rai ka ba pi la shem ka pen bet mo ka jing em jong pi. Bat kata ka jing ka ken ria mo. Kata ka jing ka ken ria mo na ka jing em jong pi. Ne kata ka jing jar ka ken ria mo. Kam ken ria. Namar balai. Namar ka ta ka rai. Pi shem hi. Mentaling isa ha ka nong ba hai ba shenrang ba ken te ya di lang. Pa bunsin ka lok ka di ka perkhat ba ulok la nga di manga usolerai nu sa i andre hadin yu i ka lok ka kham di khambun ba nu lok. Ka daw balai ka rai hi. Ngi perkhat ngi ai ba bahatam ye ki khon dei nama kata kerta badang ret ngi penbiang na ki nadong sadong ngi perkhat kata kan pen bhai ki khon jongi hare ka jingkli ka pun mi hato ki bha mo ki khon jongi bangin ai shau bleng anong ye pi bangin sei nganong hi ban ai shau bleng shau ai nuksa ha ka ne ka por ban ai spo hajar ka long ka ba e hakikti jo ki khon ngi ai ka mobile ka ba spo hajar bangi so bakin bha ka jingkli ka dei ki bha mo Om tang kata ngi ai ya ka por ki khon mangi pelut ya ka por ba ki khon ngong namar ngi don kam man pelot ka don kam man pelot harai kata ka por ngi tu pat na ublei ba ublei ngem dan por su ban song ban doai ban don pule kapan ba mo ki khon jongi kapan ba mo ya ka jing em ngi ai ya ka por ha ka business ka jongi ngi la ban ong fi na ka arpu sa gon tang ngi ai hado arpu kun ta tang ngi ai am ta ka business hato ka kio mo ta ka business jong fi namar bale bon sen ngi shem na jong ublei ya ka ban pen bet ya ka ai kata ka jing e caka bangin ra ya kata ka jing e shau blai ngiong nginele mang hi hi ya ka ne ka jing e lang ba mangi tu no na blai Hezekiah hang ne ha ka bang sedang pulis pang Hezekiah nga wow usiem uba shitraham uba pen pra ya ka jing mane blai thala hari new josiem ule thala ya la de but ule ban shim ya ka kser padu blai dong namar kan ne ka jing pang habawan ong men sayap no hare ublei xiao long bakre ke jing snai upan roi biang ya ka jing em ka jong Hezekiah hare hang ne ka tin ka jong trai ka kren ba ke ai ka bo Hezekiah ula le dei no ta menengas dang what ai jakaya no Satan but ngapan puliru ya pina ka gospel jong Matthias bu Satan ula le but uan pai biang Hezekiah upan pralut ki jaka jong Satan hare Satan uan biang but bu unbe yu Satan u ai ka offer Teng ki bril ki offer ya ubaman. But hang ne u Hezekiah u offer yo senekarep.
Manusia ni kerap upan ya kedor ke bahe. Berhadin bola pan ni kedor ke bahe. Tin ke jauh terai ke orang Hezekiah ula ai. Handrai usen ni kerap uklempet uan biang. Namar umdap ya kata. But uwan ra ya kene ko offer banong ko Hezekiah wan yes no pendam no hapo jonga. Penrit no hapo jonga. But uang ada meme penrit hapo jonga. Uang ngan ai me tiki kulai udah offer sok kelapat menta usen ni kerap yo. Hezekiah perkara ada ngale ya kata ngalabiang kata. Ngakan mau kene ko ngala cukren ya kata dengan ko ampen kan mau mang ni. Cisen adan arngot si para. Kini ki arngot si para. Kila laikai kide namanya nasor kila laikai sasnong lejong cha nong kendong kila laik kila poi kini ki arngot si para. Bat kiasa hak ta ki mi pait. Bat kita ki mi pait ki don ye te ki jingri. Hata ki shnong khamta me ki bun bhag si er. Bat uni para shinrang ka kan thai ki henman bat don sto para shinrang. But uni para shinrang da poi shnong kendong yo i to ki jiri sat sem. Oh itanat bah. Upet uklin op it le kumno op it kene op it la batay men siat kumne men le kumne mau shinrang la so tanat ya kata. Hari kini ke henman kan thai wat ka ba poi si mi it babun sinadu nang ne na po sorry kini ke henman bun sen ka da shong hayeng ka haban kling jing kling ka hab shed ja ka haban trik kam yeng ban pen bej bat ka poi sa shnong ru ka mi it ka pha ka ju hi ka kam ka le ya kata ka ju hi ka kam ka le biang hapo ka shnong ru ka da poi but new para shinrang shumare bet la poi shalom je oh sutanat kita hari ha kata ka singi ule agum no ushime ta ka jri sat sem pat uthau dan ta siar ta hajan uthau pat marsen thau siat deve na kle siar yap marsen yap utieng wong yo pai chi sa sho enga ula wan ka men sem jong ka jing shap ting namar bol ale bakla ule no vitep what uli wat mo kiu yo mo kiu ti tliu tep itai siar baru perkat dan mano bayo i bat uwan no hieng le kom bam tip ong u perkat lo halade dan bayi so pait kan mau sino kan teli siar don bun ba siar por ladan nang ta bat por butia da miet kata kan men kala parsian ong baba tawang belai kong ngayo i mene filale ayu namar kane kan men kari kapet bau lale ayo kau ngalai bau tahu bau naya tu tak henman kau nganom ya tu Henry pihak ban kongo yang tahu lada fitip lada film kongo yang lada ngaya tu pa TV PM TV3 la that ba wala penting pot ni boba latih ngate la pi kongo yang tangan nom ya tu boba wang to la sai ma step la ke ta kami it ko ong ita kongkong kali tongom makani kongkong baba pi ong yang apa ji tongom hayeng ya pi kwa tongom ha ya baba bang ho urong ta kamamut la ya tu apa tongom lawara kabi it ko yang kongkong kitiu sha kani kongkong baba kemau yang ni ngak kuat tiu sha ta kongkong baba diam kami ke tiu baba fi kwa ta mong ani kai le tiu sa si phang ani kong kami sabar ka bi ja khot phamuli seno sar ka yeng u baba u kwa bar sar yeng de na baba sar so ka yeng pat ka kong ka lai lui baba la long marau no apo kti jong kong kadao bale kadao namar ba usap tieng yo kongkong ya tu ya no ya poi bat kumta si kumta man kasni hadu ba ula taji sa bat kongkong jing snoten nat ha kata kasnong hanre baba te wang lanu le pai no biang bat adu ka poi gue kasni mo o poi yu khot yu ta baba ong ya lek lang bat nga selingkha ula let bat poi ji tu khana ni baba pi tem tas smart palat mo pi trai kam ben ado step bake mun suang so pi cek kitia padongan nongkong kam slem mentali ngi pat ke pi ada ke ada pendap
Manong ay rum sunang surke be ho ni ngasut tenat bantre pe jong si siapa bisa tenat Ukraine wang ngasut tenat di las dang kala ta kasur te belai pat pi da tre hadu kata ta tre ski ngai ka kam jong kong pi tre lut pi su senai nei kong su senai namar sunang si manong ngum nuro ba do ta pe usdang itu khana to pe ngayo I we khna pusien uti thlio dei ma pi man na ba nga si ina changai ngam dei phim dei pe jadin ka tau kudup no wang kwa bangan ong I mentu kesien ngayo I ba pi siat tu siar upaisa ngayo I bat ngayo I ro ba kumno ka kong ka sim kabu ya kata lang chigim jong pi I Fitip ngasu up lano finwan pla fi khaman pla pet kat ni fiket jaka finwan ya thono ya ka jing hanga fi mud ba hi dalade but fi offer him fi ya kong wan chukong ho pe kong ilep noi fi haden kata baba su ya bang pet mahap yang ha ngangaling amam ngabun siar ngakam I ja fi bari tu siar hanre ngasusune ya fi namar kong dalale ben ya fi kalau kum juro jikim janga ba jang fi nganong fi Fitip ublay usne yang utip lot pang jongi uyo I te yang ada dai mangi kan ni ai lat bu jaka ni ai jaka te setan bu setan ni sim kabu yang ang le ya kata ni le bet namar ngi syap tiang le ya kata dia kata tentang ngim suthu ni wan penting ngi damet ngi le no Fitip usuan pensengau yang simi ka Bible bu po syadam kum ni finyo tiasuk ni le ya kata hari Fitip ka Bible pida bu syadam ka mentoi ai abe ka Bible kan long bala tho ka download lang kiam jong pi amen ban ngai yo tra em ni te ni si bu Bible la po sing clear thia bon Bible la kala long sing clear dai nem dai kala yo sing clear rem juplet chapo pat mar sing plate ma pthi juplet pun se soitan Fitip usim kabu nangi buang ada film le kumta pin salong kumta penting bat usen syar yang I daga jing tieng ka jong Fitip Hezekiah hangni ula syap tieng ya no yusim senakharib bat urai ka jing rai ka babakla bat kata ka rai ka pelong ya bo un kini no ka ai ka badai ka jong ublai bat ban ai no so senakharib kan mau haga jingem pin syap ting pinong ni ngadon tang ini kinyak kumnu ngan ai ko ini spone ngadon kumta ni ngan le kumnu em Fitip usoitan ulayo jakai pi haga jingem jong pi bat un pele ya pm ke gam ka ban pen bakla ya ka jingem jong pi bat kata kan yalam ya pi syaka jinjin jar susu wanum perkat ladangan le kumta ngan yo jing pelaj pinim yo namar ublay umdan ka Bible ka ong hei badon men sim jong utrai hang ta don jing lai loy la utrai don em ngim don jing lai loy ta kano ka rai ka banging ngishim hi dala de teng anong ye pi ngachi ong ki khana samla yo don ba pa kali wan rai hi dala de ni ba bre wan somune ngan treno pitre hi try kamon yalam hadin kata sa pastor doi le mulok ga namar bale utrai kamdan bentar to ka jing jubab Vio em, mana umdan bentah? Uterai, umdan bentah. Bat pi rai mana? Mapi. Bat ngibut sen ngirat lang ba bangi bangi yo I. Yo I ne ba brio. Fitip ngata siong kum ne. Usin rang ada itna de kan thai. Sha bo un pe je kan thai pe chwai kiao. Pe ka dur jung kiao nama dala teman. Tiui kan thai kalalang thik kum ti kiao. Tapi jilong kiau, duki kiau ya mesti pet lupa no. Namar, ijiru insa kalah. Badi kan thay ngasi ong klipe ju shoy kutau. Ulong kum no. Denam day. Kadai ne kum day ne. Kadai yam. Kadai. Kisu tu. Ba fin long success. La da fiklam yo I yam. Mlong. Ngang sya bangan pakali kong rus. Ngalai tu, mo hadu bangan da yu I kendu I kiau cisin dan po Woodland Hospital, dah babriu kiau ngah. Kalau ngah kani kena di kalau ngah rasa babriu adalah teman. Fio kata, Fio, cuai pergi jadi kai kindiat mo.
Bat gino ki rai ka ba pihak ban su tho wan rai bakla. Wan rai ha chiminet ye jing em. Bat wan rai da ka jing su tho la jong. Bat bo ya kata ha ka jing doai. Ngakan ma wat hai la jong ro ka shong khang ka bo shwa ka jing doai. Namar kumu breu ngila ban bakla. Hare utrai ju bakla. Amen. Dia kata Adam uang. Try kene ka breu ka ba me mi ayang a. Ukabong di banga rai mo try. Di me mo dalam yang a. Uang kum tam. Baru blek klam bakla ba un ayo Adam. Ya kene ka breu ka ba kerteng. U Adam sa ay kerteng ka im. Namar u blek uang nakane ngan sepen mi yo nong penim. Amen. Naka im on pen mi yo nong penim. Amen. Dapat habakan jadok i bakla. Haru try u klam syam lah. Bakla. Mengihapkan suatu ya kata. Kanu ka rai ka bagi gisim. Lam dangi rai hingisim ngisim hi ta. Ka rai ka jing im jongi. Fitep pada ngisim hi am ngilong ba ai jakai setan. Namar hang ni ka Bible ka batai ba u Hezekiah u klam lek e ka bandoi. Hoi ha ka lenong ka kat khandai pini yo i hadin ka tau sutu bom la shu u kat ka janyu selek bandoi. Ngaju ong ba ngaju hikai ya kane barabor. Ma ong vi haba pi duai pi ai no ya ka thma ka jong pi shau trai. But pi shim no ya ka jing suk ka jong trai hala ka jong ka jing em. Ka jing duai ka de ka jing ai lat yo trai ban ya le nam ta jong pi. U Hezekiah u klam le ya kata. Hadu da poil nong bakat kandai usale ya kata. Hadin bo usutu wa la shu. Ban ya le hi dalade. Usutu ba ngam la shu ban ya le dalade. Long tek kum tu baba. Nganong ifi kongkong ti la shim kabu da hun hi jurut. Ya baba man kasi bakhe sa la so than lan no le no sor. Ngilong kum ta. De kata bun ki brew ki perkat ba lanung ngin lat no le ka jing em ki penduk. De ni mata ki pendukut no ela ka jong ka jing em hotel lai pasi. Ki don ba pendukut ela ka jong ka jing em habitor kiat. Ki perkat ban lat na ka jing e. Ki di ban lat na ka jing e. Kendet biang step kani ka jing e ka don. Sedang di no step ro. Ban lat na ka jing e. Ki don ki ba penyap hang tu don ba penyap ela di ski pasui. Hana ka dei hi ka jing penyap. Ki don ba bun ki let na ni ka partai kampat dei por. Jaka bakin em nyo post nem propose nem kila lek no tang lai pusan sau po kila lek no ki e no yang ane ka pertai bat ki perkat ba ken poi ha ka jaka ka sup ane kam long kum ta nama ka Bible ka batai ladon tu beruspa uplit ka kmat hai adu jong babon ki brio ki perkat ada ngap pendekut no ela ka jong ka jing em ngap penyap no ya la de no ngap perkat ngin yo ka jing plai ane kan mau pi no tang yang ane ka do nama ka Bible ka ong Ubriu bempediang ya utrai. Uyap laisien. Benengkong. Uyap haga mensi. Kebaar usayap haga do. Bad kebalai uyap haga jingyap arsien. Kaktab jimpen pau ka keren kong. Ka jingyap kebaar. Ladaya pi lakha shisien. Nganong ya pi pinyap arsien. Bad ladaya pi lakha arsien pinyap shisien. Lani pinum yap hiro. Nama rakaya fi na kakpo jong kakime ka Bible ka ong nadu kakpo jong kakime ngila long pop u David ong ya kata kamot haka jinglong man sim ngila dab yap lupa hare haka do nge sai don ka kerta bangin sa yap hadin kata haka jing yap ka baar kitab simpan pau ka ong ya kata hare la da la kai ngi arsin ni ka pertai ka bamon la kai ngi na kakpo jong kakime hadin kata la kha yang ngi hau man sim bu Jisu keren ya kata ha gospel yonis nong ka balai nganong ipi la bangi yo thia no la ningi yo jingrong no amen amen deni makata ng filo do bre upat kar sin kalong ga mama but ka Bible hang ni ka Quran bu Hezekiah ula le ya ka badai ka basdang kan re soitan yo jaka biang tomno lambau pan syaptin de kata arti mathil nong ga maneng kong de khot benyo bu bleu klam ai hangi ya ka man sim ka syaptin ada fi puli kitab jing pen pau kada keren syai ka ong ki basyaptin kinum dan jaka haka hima ka jong blai ada fi pet ka ong kumne hakal nong ka ba arpwe ka ong ka beneng ka batmai ba ka kento ka batmai hangta ka ong kini kinum dan jaka ka ong hanre yaki basyaptin yaki bamnget yaki ba ijli bat yaki ba penyap bat yaki ba kerek bat yaki ba aiksut bat yaki ba mani blai thau bat yaki ta barok ki ba lamler ka benta jong ki kan long hakapung ya kabala thang dakading badu kendop kabalong kajingyap kabar kiba kumno ka sedang shwa kiba syaptim kan mau ngidon hakan nga pertai kapak persyaptim bah yangi hade kan ni syaptim pitep ka bakawan ni le yangi teng ngi rai ka babak langi perkhat bangin rahi na lade ngin rahi na lade
kum pastor ngila je selok babon kam ta me ki long kme ki ong pastor ulok nga ong manai le jaseng lara phamle jaseng shu shatu phanum shakri blai shu phalle be kum mga ong mga ngan im hok bat pha ngan ri hok ye pha ngala le pastor e kata tangka tu kat ne henre uyo man da kawai namar bale pi persang banong man le hino dala de ta jaka phin ayo blai bon ye le nam ta jong pi bun sen nganong ye pi haki babun ke banta jong ka jing em jong e ngi ai la đây là mà ta tengi qua ban job iki khôn ngile kum no pitep image jong anga kwa ban ai jing plai pi man shwa ngam pat kala bomot image nga le jeseng nga da pitep nga dawa na ime nga pentit sut yang nga tangan sale jeseng anu ngat ale enta pentit kali yang nga pentit baik yang nga don pentit frog yang nga barbie frog dan tang manga marwai de kabomot pimela ban long pastor boleh pi kami dawa ye nong kala pemon nah via bahasa hey man so komen mangadon apa deng kiri ko hey man itu ngada dawa nai mai badi mai pentet ya ngala pong kasut si bleng ngala jeseng next yang ngala jeseng ngala kasut arim mai ngakam kala hari bai mai jonga ipai ha ka jing duai utrai upen kala yang kan mau pimla bentit ya ki khon daga dor ka jong pi hari pila ban job iki khon da ki jing duai jong pi amen ti me ngala mut thiet ngai yong no na yong ngan pan thiet skutar tu por ta skutar padon skuti pad mo ka baik du tam tong tong Yamaha mang chwa ngan pan thiet skutar nga thiet chwa ngan sakla bamut ime yong kala bamut chwa nga khlam kala namar bale ime mut thiet yang ai kita teng ikwa ban thiet ya ki khon den na dia kata bun sejikular. Boleh kot bahada pas ngan sa pentit. Tentang lakum kular ka bahe. Ngan saya kata. Denam. Don iwele la kular tu ko bit palat. Men da pas metrik an pentit. Skuti ratip unung pas te. Kum pas sendet kul mar jungi. Ukon ai skuti. Dan pisar me sa thiet ap. Denam. Teng denam ngi kular ka me le kham tam bo bit te. Teng bo bit pas dat kul mar. Denam. Ka Bible gong. Haba me kular tamaniyo. Pendap teng ikular tang bagi chung ada pas ngilom dia kata meno ba sobang mansukula hakal all wong nikura nam taka price wong kunta udah tip deh kata ngim long dia kata iki kon teng man job ngiong le kunta tengin sale kunta deyam la da fitri kam lut ngin sa ngan sa ai kunta re ai ngo bo blai dei ubreo ublei klam ang da fi da le kunta ngan sa ublei ang ka bneng la da ai lupa vi amen wang ngai je fi da ka jing bom jukut fi blai bribe yang ni hare u job yang ni datang da ka jing jang ka Bible gong teach ki nong ro men bangi dang long ki bopop u kris la yap ya pli nam ta jong dai men bangi la long hok ngi la yang akmat jung benong try ngala biang try ong tangan saliap no men tam la biang abang ngimpat biang yang mau try usu thu ya kata per u try kwaro yang apa dia pi bangi nai bribe ya try ngi nai bribe ya no yakin nu ki bentangi chuan be akmat jong try amen lara ngi bakla kum tu baba ngi bakla ngin plano ya kapop jongi om bagin bure ya kapop teng bun sen ngi bure ya kapop bun sen nganong ye fi ngi kwa ban bure ya kata kapop jongi adai nganong fi kapop om la ban bure kan pau bet bat kan long shai bet kumbo unong di dah nongkong di meladi dan we nga kali da pidi ni phim ting la baba hiang pedale chi MP pastor nga shek tas la shano pastor shaban rong hiang nga to kan si tas la sha din kata apa dedam ki babon ki le ya kata nong phim ting ime sho ni don ki buit na ni don ki buit ki babon ki perkhat ki start than halade harai kan mau ngim dai ki ba start ngi dai ki ba be tam denam ngi dai ge ki ba be tam namar kam don kono no bong perfect crime kadon be ke jaka bangingin dona badang tangin le kumno hang tangin le kumno don we u khna man shwa dai perlok bajudi baru bakam khapnap ki don ke be khilik kai u thep ya kata bitor hapo ka pla bad utan ka stro te mom non ban tep oh ya kai so si phang fitep kolon kram
Kipik puniura pangrai fitep direct sa hospital ra. Pai sa hospital ki unim dei bupang labuatan nama udi marwe. Uperkat bamdan batep. Pai man sa hospital wan senang kami upang ye doktor ong kun pi wadi ba kum tangi hap dem na fitep jaka bakin sosen ka kami katiet man nakwat doktor ini ko. Fitep teng kam dan no balong perfect. Hari hoi ngin bakla bet tangkawe ngi mani pad ublay balong perfect ngi hapan wan ha u banong try map yang hesi kaya hang ni hakalanong ka bakat pra uperkat bangan le hi na la dia teng ong ngi le mangi nam tau blay ngim la ban le nam tau blay uperkat hesi kaya ngan pendik le yu yo blay hari habakut uniu sene karib umpet kat ba u hesi kaya udang le kalong thik kumbo ai jakaman bat usene karib le uwan ban ai offer sendan ye ki pai ba ang tu jong ki juda wang nganya lam ya pi sya kata keri kum bakalong keri ke jong pi hi kalau fi pulia de khot ke balai pu arang tu wang kum bakalong ke jong pi kum tahi hang tang pinyo ya kita ki wan hang ta kadon ke briso kadon ke umpiang olip ula batai wang kalong tik keri jong pi hi madu hazekaya hang ta ula sutu bangam la li yesho ula tieng namar sana krep uwan sundan direct dei tang hazekaya uwan ban penbit yaki paiba baki paiba kinyang ele persya ya Hezekiah u offer kita baro ban pelat yaki paiba na kajing yap Henry uni usani kerep uwan man ban job ya kita ki paiba ban pen yap man ya Hezekiah por Hezekiah lo sutho ba umdan lat shu haglanong ka bakat khandai ka Bible ko ula kat bar ula let banduai ula kat ya la ka jong par ula let banduai par ba ula let banduai we sayawan baru ia tu lupa. Bat ka Bible kong namar bo Hezekiah ula doai. Baru blay yo asngau gijing doai upa yu angel. Man penyap ya kita ki brio, kita ki sipai jong Assyria ken. But what usane krip ubosong sarong yo blay jong u. Ha kata ka temple jong blay usha penyap ken. Kadao balay. Fitip kamdei ban dia kat negan ne Hezekiah. Hari Hezekiah kadao kadai bo perkhat ngan ele hi. Ya don ha pedeng jong yang niru. Ne pi bapet. Kidon ki bantah ka jing em jong pi. Ba pi ong ane le hi. Pila le da ka buit, da ka jing start, da ka bor jong pi, da ka spa ka jong pi, teng pi shim no ka jong ublay, ban le na ka bantah ban pan bha ya ki wei. Ong fi. Yo kalong ka ba ma man ya pi, kum balong ka ba ma ya Hezekiah. Namar kata kadai ka ba ai jaka ya Satan. Kumnong ni ai jaka ya Satan, kadai hakapor bagi ong nila ban le hi dalade ngim don kam tang yaw blay ngia shong committee hi ngia le hi ngia shong hayeng hasem ngong ngia pan bet hi ban hang ta nganong yi pikat bangidang mut ban bet kat ta kadang kendriang namar ngim ai shaw blay yo don ha preng jong yan ni ne kum joro pi ki ba pet kalong kum ta ngakwa banong pi pai shaw try kum ba pai Hezekiah but what ai jaka yo Satan wat ai jaka yo Satan ngi teng yong ngim ai jaka ha fitip lang ba kita ki rai ke ba ngi rai hi klam ka jing tip jong trai kalong thik ka ba ai jaka yo Satan ke Bên kinh đô sập hang cá bọt Bên kinh đô sập hang cá hốc Bên kinh đô sập hang cá chim bi sa